da ïap ma nga. Ïa shim lem na kane ka khun kynthei nga pynleit skur. Nga stad ka nang ka. Te sa shisien pat, kum ban pyntip sha phi ki paidbah mo kiba la ïa isynei, kiba la don ka mynsiem isynei na ka bynta jong itu i kong, kiba la ïa kloi ban ïa noh synñiang na ka bynta jong i ban ïa donation kat kaba ki la ei. Te kaba sngewsih ka long ba itu i kong mynnin ka sngi i la khlad noh mo na ka liang jong ngi, ngi dang ïaleh kumno ban wad lad wad lynti ba ngin ïoh ban leit ai kata ki jingïarap sha i, hynrei hapdeng kita ki jingwad lad wad lynti ki jong ngi, hamar ba ngi mut hi ban leit ban sumar ïa i tang ba i la khlad noh na kane ka pyrthei. Te ka mon jong U Blei ngim lah ban leh ei ei, te ha kane ka sngi ngin ïa leit shatei, ka dei ka sngi tep ïa i. Te ngin ïa rah sngewbha kane ka donation kaba ma phi ki paidbah baroh phi la ai, ngin ïa ai ïa ïing sem jong ki ban pynlut na ka bynta ka jinglut jingsep na ka bynta jong itu i kong hi. Te ka pisa baroh kaba ngi ïoh ka long 20,300. Te bad kane ngim tip kane ka don kano, ka dei la ka jong kane kaba ki dang ai mynta na kawei ka group na poh na Mawlai, te kane ngim tip. Kane ka long 20,300 bad kane. Te mynta ngin ïa thep kane hapoh envelope ban ïa rah shatei. Te ïa peit ïa kane ka video ha ban da kut. Bad sakhi da la ki jong ki khmat kane ka pisa ka leit shano kaba ma phi ki paidbah phi ai. Te ïa don bad kane ka video ha ban da kut, khublei shibun. Ïa ngi duh hadien ba ngi la ïa ka jingïaid lynti ba ki la don ka mynsiem isynei. Ai ki la pyrshang ban ïarap kane 10, 20 tyngka lehse kat kaba ki la ai ka bor jong ki. Te lyngba ka jingkyrshan jong ki ngi la ïoh da khyndiat khynsoit, hynrei long ka sngewbok noh ba ka por kaba ngi ïoh bad ka por kaba i kong i khlad noh kam long kam dei da juh ka por. Long ka la ïapher noh tang khyndiat khynsoit lehse ka por kam ap te ïa ngi. I kong la dang leit noh, te ka jingïarap jong ki ka dang poi noh hadien. Te hynrei ïa kaei kaba ki mynsiem jong ki paidbah ki la don long ngi dei ban sngewnguh shibun de ki. Lada im don shuh ma kane ka pyrthei lehse ngi ban dang kyrkhu ïa ki khun kti jong i, ïa phi ba la peit ïa i na ka por sha ka por mo. Te na ka liang jong ngi kane kaba ki paidbah ki la ai. Te ngi kwah ïa ka ban ong ban shim ha ngi. Te ngi kwah ïa ban pynpoi sha phi te na bynta ka jinglut jingsep na ka bynta jong i ka bynta ka sngi. Te kaba ngi ïoh pisa baroh khoit ka long ba kane ka long 20,300. Kane ka dei tang ba ai ki briew suda. Te ha kong kong ai sa shim kine ni sa ai ni duh ma. Ai ni duh. Jak. Ai ni duh ta. Ïa kane pat ka dei na ka kito ki kynhun kiba kin kwah ban pynpaw kyrteng ei. Te ki dei na tei hi. Te kin ïoh ban wan sha ne te ki la shipah da ni donation kin mama kat kaba ki la ai, ngim tip ka don katno hangne. Nang ma shim kane sa peit ma. Ha shim. Khublei la. Khublei. Khublei. Te to. Khublei ba. Te kine ini ba bad kine ki lai ngut ki kynthei ki dei ki khun jong ini i kong. Iba la khlad noh na pdeng jong ngi te kine lai ngut ki sah bad nga kha te ini marwei i sah ni khatduh i sah bad kine. Te ba heh duh i dei 15 snem bad ini ba duh i dei 7 snem. Te kong kong ba sdang ïa leh tip sngi ma. Buh barabor ka jingduwai ïa i mei jong phi khnang ba i mei in ïoh ïa kata ka jingjahthait bymjukut ma. Te ïa leh tip sngi barabor, ïa ïeit iwei ïa iwei ma. Te lada don kano kano ka jingeh sa pyntip ma. Ka lynti ïa ba jngai ngi hap ïa ban ïa ma ngi sia kynduh pat te sa pyntip ïa ngi lada don kano kano ka jingeh te kumba phi la ïa rai na ka ïing ka sem ba phin ïa pyrkhat shuwa ha ïing na bynta ka skul jong phi. Te ïa pyrkhat ïa shuwa ma phi te sa pyntip pat ïa ngi ma. Ngi ngim dei kita ki briew kiba ngi lah ban bishar. Hynrei ngi dei tang kita ïa kaei kaba bha kaba ngi sngewthuh ngi lah ban leh, ngin leh. Namar ba lada ngi shim ïa lade kum ki nongbishar, ngin ym lah hi ruh ban poi sha bneng wat lada ngi pyrkhat kum ki nongbishar. Bad lada ngi ïaleh ban kyntait ïa kano kano, phin ym lah ban pynthikna ba ngin lait ruh na ka dujok. Ngin ngat ïa ka dujok. Ngin ngat ïa kita ki pop. Bad ngin ngat ruh ha ka jingbha. To kynmaw ba ka jingim ka jong nga bad jong phi ka long kum ka kali kaba ïaid ha surok. kaba baroh baroh u lah ban ithuh ïa ka da kaba kit ha ka met ka jong ka ïa ka number plate. Ïa ka kali phin ithuh barabor lyngba ka number plate. To tip ba kawei pa kawei ka kali kaba ïaid ha surok phin ym lah ban kyrngah bad phin ngeit lang bad nga hi. Ka don la ka jong ka jong ka number plate. Kane ruh ka don la ka jong ka kyrteng. Kata ka paw shai ba ka jingim briew ka jong ngi ha kane ka sla pyrthei ka dei ka jingïaid pilgrim. Ki ong ka jingïaid pilgrim. Ïa kaba ki briew ki la pyrkhat da kumne da kumtai ïa ka jingïaid pilgrim jong ka ri sakmen. Kane ka briew ka long kumta, ka don hangta, ka la ïalok kumta, ka la kha saw tylli ki khun, la ïap u lok. Mynta ki khun ki kti ki la long ki khun kiba khlem kmie khlem kpa. Ka pilgrim ka jong ka ka kut hangne. Bad ma ngi mynta ngi long ki sakhi ïa kata ka pilgrim ka jong ka. Te to mynta kumba phi la kwah hi ban ai kata ka jingsngew ïa ki paidbah ma kiba la ai ka jingïarap khamtam ïa i kong. Te to shi kyntien ai kyntien. Nga kwah ban pynpaw ha phi ïa ka jingsngew jong ngi. Khublei shibun ba phi la noh synñiang ïa ka ïing ka sem jong ngi khamtam ïa ine i para kmie jong nga iba don hapdeng jingshitom wat ha. Te khublei shibun ïa ka jingsnoh kti jong phi. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi ïa ki kam ki kti jong phi. Un nang ai phi ka met kaba koit ba khiah, un nang pynroi ki kamai kajih jong phi, ki kam ki kti jong phi, ka jingim jong phi ba man la ka sngi. Te khublei shibun. Te khyndiat, ka jingwan jong ngi ka la long biang por mynta ngi long ngim lah te ban ïa kata. Hynrei ban ong ba ngi dang dei tang ki khun kiba dang sdang ka jingïaid lynti, ngi dang bylla. Ngi dang bylla te long ka jingïoh na ki briew bad ka jingpynlait jong i kong la long noh mynta ngi ïoh lashai khat noh te ngim lah te ban ïa ngi ba jngai na tei ngim lah ban ïa beh ki por ba biang sa ba i khlad por mynstep. Te ngim lah ban ïa beh hynrei kane ka i baroh ka dei ka jingpynïaid jong U Blei ka ngi hap ïa pynïaid kata noh. Namar dei ban ong ba lada ngi leh kumta lehse dang long kumne. Ym dei ban long kumta, hynrei U Blei u la mang ïa ngi ban long ha pyrthei, ban long kumto bad u la mang ruh ïa ngi ban shim ha ine i por te katba u kwah. Te ngi ngeit ba ngin buh ka jingduwai ba in ïoh noh tang kata ka jingjahthait long jukut ta. Te tang kita hi. Te khublei shibun ïa phi ruh ïa ka por jong phi ruh. Ba phi ïa kane ka video mo ba ïa ka met jong i kong la dep pyndep mynne. Bad ka long kaei kaei kaba sngewsih mo ba i la ïeh khun swet noh ïa saw ngut ki khun, ita i khun shynrang bad lai ngut ki khun kynthei kiba dang hapoh 10 snem. Bad ruh nga shim kane ka lad ban ai khublei kyrpang eh ïa kito ki nongkyrshan ki jong ngi ba phi la ïasnoh kti lang bad ngi ma ha kane ka por kaba i donkam palat ban ïoh ai jingïarap na ka bynta kane ka longïing. Te khublei shibun ïa phi ki nongkyrshan ki jong ngi bad ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei pat ka ïing, ha kawei pat ka shnong. Khublei shibun.